Hakajing le ban pen sngoto shaki khna samla halor kajing ma jong drugs na lor kiwe pat kijing snew ki blan nang jor hakani ka jilla na kalyang ka dorbar Shnong Laban haringkat kajing Ïatreilang bat ka seng Tailang kenthai bat kum joru ka seng samla Laban Hakasaw tarik unay wing arhaja arpusan kala Pynlong ya ka jingyat pat ba lani ka rally ka balas dang nado ka Red Cross shado ka Palau ka St. John Higher Secondary School. Yakani ka rally lawan ban kawe alama daw Dr. G. Rangan nong ay buat ka Laban Dorbar haringkat ka jingyadon lang uba Sanbor Sulay MLA ka South Shillong Constituency. Hadian ka jingyat rally kaladon ka program lengkot ka bala Pynlong hamadan jong ka St. John Higher Secondary School hakabalay siyam bentalang daw rangba Shnong ka Laban uba Edward Karwanlang ka Dr. Wanda Maliam nga President ka Seng Tailang Kentay uba Stalin Nong Siet President Seng Samla Laban u Father Richard Majau Parish Priest ka St. John Parish ki kena puli na ki school beper na lor kiwe. Kibalawan ban ay Jinghikai hakani ka program ki kentop ya ka kong afilia nong rum bat ka kong yo hundhar ki baday na You Matter. Kakong Larry Nia Nong Pure, Assistant Director jangka Youth, Meghalaya AIDS Control Society nalor kakong Riyaka Surong, ka-founder jangka You Matter. Ni nak kalian gedor Shnong bat ka Seng Tailang Kenthai bat Seng Samla Laban ning Pynlong ya kini rally kepada kawan campaign percaya ya ka jinga dalam taki Kenthai bat ki kun Kenthai gibarit bat hadian ya ketua meeting bala dia bala Pynlong leadership minister Meghalaya apa conference room kadang sibata nak jing bot dia nya tu mila le kani namta kata kapan ka yarap le mi kinong song punya tu le mi kiwe ya kada kajing sniu jong kini ki jinja ki ba hi ba ko ki news ki ba ladap mi dang haki tayo ba mulai ladap de ni sotional robon ki school relation bentai ki benton hene ka Shnong Laban bar unju ru bar na ki Jinghikai bar ki college bar don Laban bar unju ru ni ki nong Shnong jong ni ka tu ni ru ki mi lot bar nilayo jingkran ki 2% ki ba pinsu tu ki kena bat ki jingadon lang jong ki Seng Tailang Kenthai na lu ki president lu ki members hadu ki long kami kumju i pada majau balong bika general bat kumju i balong i in charge ka parish priest ni bat ya baru ki nong song ki badon ni banginya don lang banginya sakilang ya kani ki eka jingkmu jong ni klang bakan nong ke job ki sisang i mentak ni kolong ke eki ba ko sotnat yo mariang mo itnat er boblu la ku ingi bat kumju ru nilayo i program ko sotnat ki ajbet adu bokut bat tang di ni kinti kunjat ni ai ku beli kumju ya ni baro badon lang kanika jingkunya ka saking pemerintah association jungi ke bakal ni kena program di sotnat siap ni nangyo nak force kapor ni program tini kerpat ru lisi la dang imla ya imla nasional ni program man kapor kerpat ki school lisi kira menle la kajong kiru bat ni kerpat lisi ki Shnong lu kira banyabur nang namar ba ni hangne pora jungi bindon ba new Shnong mo ki Shnong lu kinyele lang terus ri mentan si ri presiden yang kariat Laban Dorbar lai don lang ni rai la don hi kajing su nyele ki kamen ba hadir habu. Nakaliang Father Richard Majau ula ay kajingero ya ka Dorbar Shnong Laban kabla siyam ya kani ka sin jam bat kum ju ru ula kentu ya ki way pat ki Shnong bikin siyam ya kani ka jo ka sin jam khnang ban la ban penduna ya ki kam sniu. Kini de ka mensim jong ka nong kuno ka jing school yero ya ka Dorbar Shnong jong ka Laban kabla siyam kia ya kani ka bentan namar ka kata sibun ki inang salang jungi balada ngi boro ki Dorbar Shnong nang ta ki school nang ta ki jaka ki ba per ki stok tin ka na ka banta kini ban wanda igani ka awareness kan salong ki jingrap ka bakraw kumang i menta ka sibun ki kana ki leo ki Jinghikai ngade ki kana school ha ki school boro ki o ki Jinghikai
Lada ki darbar Shnong bat ki nong kam Shnong ki yo igni ke Jinghikai kam nong ke Jingrap kam krau ban ngeso ban ong kan ni ka serap ban wanra ban penhiar igni ke Jingsneo buran pedeng jok ki nang salang jok. Kiwei pat ki bala ai jing kran ki kentup yo ba Stalin nong sit Presiden ke seng samla Laban bat ke Dr. Wanda Melim ngap Presiden ke seng Ïatreilang kan thei. Ini di tangi jing persang ibarat bahajomi kum ke Shnong bangin reach out ya ki student community ni kwaru bangin reach out ya ki parents maybe next time mila ban Pynlong ko ke program tanga ka benta ki ki pa hati bangila ban hot biang ki resource person ki bala ban ai ki jing bot ki babun ha kum bangi I mentara si kadang chubun ha ke interaction apa ki resource person but ki students di katu hi ha hangi hi katu ka ke jing job jong ni ka program di ngi da kwaru ba kum ka Shnong bala dong lada long ka bala lada ngi dong kanu ka jing rap ba ngila ban play kum I counseling cell ibarit ha ka ba ki kena samla jong ka Shnong kila bantu su can't afford mo ban late ki professional counselors namni sabar kila ban wan ban kini ka counseling cell ke jongi tamba ya kata ngindang ya perkhat ngindang ya ayu la takadal kanu ka jing rap ni ngila ban open ya kata counseling cell na thai kan ka jing rap ka crowd ha ki kena samla benta namar most of them kidang mental health problems though it's not in the open nimla ban yo I hindai ha kata ka jing dai ka khamjan bat ni yo I ba kidon kum kini ki problems ki ba ki kimla ban share bat nu tika jing don kum kini ki counseling cell nga ngai ba kan ya rap ya ka Shnong ka thau kan ya rap ya ka state bat kan penkiu hiru ya kan long ka manju ka state ka away so kya shibuna ke ki jingjia mata kat kini ki jingjia mata Shnong thau ki jingjia ki khalung ki khana te ngi ru ngi so kya palat nomor ba teng kum ki kimi ki pa mo nomor teng kini ka awareness program kla kan dai bahan namata ka jongki namar ba kum ki kimi ki pa ki Jinghikai kawan naki kumno bakinya ya talenti ne kumno bakinya pikire kini ketai namar ba kimi ki pa mata kila long busy hado kata ba kim don porsho yaki bakin hikai kumno banya kumno ban yu shum example no tang haki surok idakiat ki khlung ki bitin ja kaliang joka kakali iladi kiyat untuk tekada jai pate mano ban yanong in keno ni hap keno sha na yeng te ngi sokya hing ikwa ban organize kum kini rally kanang ba kan pen ki yakiru bakin suthu yaka ni kwa ban pha ya message ya namata baro he kene bangin khamchim kya. Today we have organized one rally, and the rally is organized by Laban Darbar Shnong along with Umsirpi College NSS unit and Department of Law, and it is joined by some other schools also in the city. The purpose of the rally is to give a message to the general public to keep the Shillong city peaceful as before. Nowadays we have heard in social media, whether it is how far it is true or not, we are not so sure, some sporadic incidents of petty crimes taking place here around. So the purpose of the rally is to give alertness to the general public. If the general public is active and alert, then such type of petty crimes can be easily controlled. And we from Umsirpi College, we have our active NSS cell, which is always in the service of the people, not only for the college, but for the society. At the same time, we have competent faculty members in the law department who can provide legal aid. So if anybody wants to get some legal help, then Umsirpi College Legal Aid Center is there. So I welcome them to contact us and take our help. So in the process, if you get the legal aid from our teachers, from our competent teachers in law department, then it will help in getting justice. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya